Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Phi pat kyrteng kumno? Biang Mon. Phi dei kmie mo? I khun jong phi dei Teilang Ryndong. Biang Mon Ryndong, Teilang Ryndong. Nga kren ma nga na poh Nongsaiñ Hima, na Shillong. Te ngi kwah ban ïakren bad phi khyndiat halor ka jingjia ki khun jong phi kan, balei jia na kaei ka daw. I leit i mih na ïing por 3 shiteng. Katno tarik? Sngi Palei, ka dei sngi ka tarik. Mynsngi Palei, 20 tarik ah. 20 tarik. Oh, 20 tarik. Te dei ha ka sngi Palei. I mih 3 shiteng na shnong, na ei shnong jong phi? Na Kynai Nongladew. Kynai Nongladew. Te long i mih 3 shiteng na ïing, i pyntip ne em ïa phi, i leit shu leit kumtu ne, da pyntip ne ha ïing? Em, i da pyntip. Bad ba poi ha, i poi ha, phi ha Jorabat ong kata ma. Ba kali. Na Jorabat shong kali 9 baje. Oi. Poi sha te sha Jorhat. 4 baje, 3 baje. 3 baje poi. 3 shiteng 3 baje mynta ha Jorhat. Te i mih na ïing katno baje? 3 baje mynstep ne 3 baje mynmiet? Janmiet. Mih 3 baje janmiet. 3 shiteng ïa. Janmiet. Janmiet. Ka bneng ka la kum dum hi la janmiet hi 4 baje ne. I mih na ïing, na ïing ka por, na ïing. Ka ïing, ka ïing ha. Te i poi ha Jorhat, Jorabat katno baje? Ha Jorabat i shong kali por 9 baje ban leit sha Jorhat. Oi. Na Jorabat sha Jorhat i poi 3 baje. 3 baje mynstep. Ha. Oi, 3 baje mynstep. Te kat da wan shaw i bakha jong i. Ka long 4 baje. Kat ban wan shim na poh station ba i hiar. Oi. Khun jong nga. Te la poi ha ïing jong ñiakha jong u pat la shai ka bneng ma la 4 baje, 4 shiteng kumtu. Oi, oi. Te nangta pat la ïa shong, la ïa shongkai, la ïa dih sha, la ïa bam, la ïa dih baroh shi kumtu. Oi. Te ka por ka la ïaid haduh 9 baje por bam ja je por miet. Oi. Te da la dep bam ja 9 baje la ïa shongkai ïa kumtu sa ban thiah noh. I ong ban leit shabar. Te ka i kita ïing jong ñiakha bakha la ong ni ym wan mih shuh ma. To khun jong nga pat leit shabar te lap noh ka jingkynting ei te. Nangta hi u kham rung shuh la shu phet lumwir noh. Te ka poi ka jingphet lumwir jong u haduh hata ba u wan phai ba u hiar kali nyngkong por ba wan mynstep. Te sa kyndit bynriew hangtai. Tang kumtai na tu shakhmat shu ïaid lumwir, ïaid lumwir haduh ban da ïa leit wad la la. Lap ha ei, ha ei phi lap? Lap ha na, balei? Katu ka shnong bam Golaghat. Golaghat. Ka mut i tip briew hata ka por ne, hano kum, namar ban lap? Em, ngi la ïa phone, ngi la ïa phawad, phaïung ta ngi na ka bahaïing jong ñiakha jong u. Kiba lap u mih lumwir na ïing ñiakha ra. U sa kyndit briew ha jaka ba wan nyngkong ba u hiar kali nyngkong. Ha u slap. Te un da la mih biang na ta ka jingsngewthuh briew ruh ban leit phai shi mih ruh um leit shuh re. U ïaid na ka lynti ba u la tip kein ba u dei u driver te ma. U kham ñiah kali ha ta ka sngi ba u leit, u shu leit kai khnang, u leit kai kyrpang. Ïarap kam ba ïa. Ka mut, ïarap kam. Por i mih na ïing pynmih ñiakha jong phi, jong i, sha ta jaka ïa kjat ne shong kali? Da ka kjat, halor u lap ba. Ni, katar mo. Long u mih ha ka jingbym sngewthuh briew te, ha kata ka lap, kata ka jingtieng ha por ba leit shabar. Te sa kyndit briew ha kata ka jaka ba wan mynstep kein. Te ngim nang ban ong da peit u briew poi sha ïing te u bit u biang kumba ju long hi. Te ha kata ka jingtieng eh, u la kyndit briew ha kata ka station ba hiar ka, ha station bus ba hiar kali mynstep ruh. U la tip ba ka ïing kmie kha ka don sha katai ka liang. Hynrei um kwah shuh ban leit, la ïaid kjat beit. Haduh ban da hap ban leit wad, u tip briew beit hi ïa ka lynti ba ïaid beit na ka highway kan. Ka bam, mano ba ai bam baroh shi miet, shi sngi pat de, mano bam hai? Baroh shi miet, ar miet. Ka long ar miet kaba jingïaid lynti jong u. Hooid. Te bad haduh shiteng 2 baje janmiet imat sa. Ïa bam. 4 baje biang kynduh ma. Ba la lap biang te u ong haba kylli pyrthaw u ong nga dih tang ka um. Bad da nga thiah ha ki lynti syngkien ym don u nongpyndik ma. Haba nga pan um ki ai ki briew haba u kynduh kumto. Te lap ka miet te u ong ka don ka kali jot nga thiah hangta ka don bad kawei ka kymbor. Ynda la khie mynstep u ïaid biang hangta. U ong kumno ruh kumno kata kymbor ba kum mynmiet u rah noh u kup bad halade u rah shaba u ïaid lynti. Te ka lap biang sa shi miet ma. Te ha kata ka step kaba ar kein u sa lap ïa kata ka dukan kawei. Hooid. Dukan sha, u ong nga la mut lypa mynsiem ba ngam don pisa re. Te ngan leit ha katei ka dukan ngan shu kyrpad sngewsynei ba lada ki ai sha ïa nga kham pisa ruh ngan dih, lada kim ai ruh ngan ïaid ma. Te kita ki trai dukan tang shu ong ai sha ïa nga ngam don pisa, ki la ai ki la theh. Bad ki para marjan pa ki driver kali ba ïeng ta ki la kylli pyrthaw ïa u, u ong nga long kumta kumta, ïathuh kumba ïathuh ma nga shi. Hooid. Te ki driver bun ba la ïarap ai sha la ai bad pisa, te ki trai dukan ki la ai bad ki jacket ba u khriat. Te nangta pat la ong uta u driver ba ai pisa ba sha ïa u, me shong beit hangne ma. Ba u ïakren ïakhana ka ktien ka khlieh ka biang beit, u tip beit ïa ka lynti syngkien ban leit shano. U khun jong nga u tip beit ïa kata jingïakren, u sngewthuh briew. Te uta u driver um dei ruh ban wan sha Jorabat, u dei ban leit biang sha Jorhat, ong me shong beit hangne, kine ki trai dukan la ïakren. Ba ki dei, u dei ruh u driver uta u trai dukan trai hotel, ong shong beit hangne. Ynda la wan ka trok ngin sa pynshong kali ïa me ban leit sha Jorabat. Uta u khun jong nga pat um sngew lah shah shuh, u la kwah beit ban poi noh. Te ïaid noh. U leit noh kham shakhmat, te la ïaphone ne mynta ba u la leit noh ta. Sa ïoh bat biang sa ngi sa leit wad, sa ïakren ter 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 ter, sa ïakynduh biang bad u kan. Katno baje phi lap ha ka miet sngi, ha ka janmiet sngi U Blei? Phi lap ïa i? Haduh ban da poi hajan jong u. Hooid. 4 baje. 4 baje. Ïa long kumno ka dur ka dar? Kat ban wan phai, saw shiteng ka da ai khublei kito ba la ïarap lem ban bat ban haja jur. Ki khadduh ki bahaïing hasem. Baroh liang mama ïa poi hajuh. Tang mo ki ñiakha jong u ruh wat ki wat lang kan shatei sha Assam? Ha? Ki wat lang kan shatei ki bahaïing? Ha, na shatai ruh ki wat lang, ngi nane ruh ngi mih, nane shatai sha Jorhat. Te phi poi mynno sha shnong? Ha? Sha Kwinang, phi wan poi mynno sha Kwinang? Mynnin nang wan. Miet sngi Blei. Miet sngi Blei kein la poi noh. 11 baje ei kumto. I leit kai shatei i don jingkhawai ne shatai tu? Don kaba mut ïathoh kein ba khaw jong u. Ha une u bnai ban wan, ban tarik. Leit ïarap kam ei. Ha shnong i leh aïu shnong, trei aïu shnong? U ñiah kali, drive, u ñiah trok. Um ju lei lei shnong, um don ei kata ka jing. Em, ju lei lei re. Nata na ha ïing ha sem jong ki mei kha ruh ïathuh shai bym don ka dak sniew ei. Tang shu bakla ta ka jingleit shabar ka wan ka jingtieng ïa u. Khlem rah phone ka por ba mih. Ha? Ñu rah phone na. Ka phone, ka phone. Em, ka phone ka pisa, haba mut thiah na te mut ban leit shabar. Ka phone ka pisa ka EPIC ei la buh hajrong ka miej ba ong ban leit shabar ban thiah na. Tang katai. Dei ba nang marwei ne ba don khun? Don khun iwei, 26 snem. I dei. Te sngewkmen ba phi leit kynduh biang bad i khun jong phi. Ha, ngi la kane ngi dap ka jingsngew ïa U Blei ma kat kane ka kam ba shano ka ri kaba heh kaba ñiar haduh katno nong da jah tang iwei. Ban da bakla ti tang tiak ruh ym shem shuh ma ka jinglong duk, jinglong bieit nongthem. Mano mano ïa bun ba leit nangtei na shnong jong phi ba leit wad? Ba wan na shano? Na shnong jong phi ba phi leit wad. Oh, ngi ïa bun han haduh katno ngut, tip katno ngut palat. Ki kali saw. Ba driver ka. Ba leit shim tang shi kali shaduh Jorhat, kiba ap ha Jorabat ar kali. Tai. Aka ki kali kar kumto te saw ngut, san ngut, da thep thep ngiah hynriew ngut, lai shong shitom. Te trai la biang re ta ka jingpynshai jong phi. Tang kumtai ka jingïawan ïaleit noh ka kam. Hooid, to. Te khublei shibun. To, ïa phi ruh kumjuh. To, to.